Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Khasi Students Union ha ka arpu hundri utrik menta ubna yayong arajar arpuway. Hapo ka jingilam jong Assistant Organizing Secretary usamla Yashan Mukhim. Lembat ki wei ki nongkit kam kalalaj ban pan JINGPYNSHAI ni ki hair officer jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited halor ka jingtmu jong ni ka tarat sam boarding ban AITI PYNÜ no ya ki san pohun reutli ki substation shaka wei ka company ka badai ni ka jilla Uttar Pradesh ya ka bada tip kerteng kum ka MS Broadcasting Engineering Consultant India Limited ha ka jingya kandu bat ki officer jong ka MeECL kaseng kalapan paru ya ka JINGPYNSHAI halor ka jingthung director distribution ya UMK Chetri ha ka office jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited da ka bakantai sharut ya ki sangut ki officer ki belatrai kham hashwa jong u nakalyang jong kaseng kala dawaru ya ka office trai kam jong ka MeECL baka day ban penbej mardor ya kini ki jingle thormur henrai lum kumta kaseng kala berngem ban le da ka beteng Nakalyang juga seng harkat hadang ke persya ya ka MeECL ringkat ke sarkar bakin ai kisah company namar kumbapi kumbangi layo jengtem bahan nakalyang juga MeECL kabut ban asya ya ki 700 lagi substation ban IT si private company bat kumbangi ihi ba bun sini habagini company ki wan ban PYNÜAID ya ki ya ban PYNÜAID ya ki kam gejam hang ni apa jela ka jongi kilong ban man kinong khanyat ya ki jat ban ri ko jongi klai ibun sin hi company bawan hang ni ki be kam be jam ni try mulak bat ha ju poru ya ka tulop ka bagi diban ai kum ai kan ba ai nakalyang jong ka MeECL ki khate ya kata bat kadi kan long ka kata ka bahadu kata ya ki try mulak harket hodang ka seng kanum sha dalai ru bagi kino company kenyo ban wan ni try clear hang ni ka jela ka jongi bat nakalyang jongi ka seng ru ni kentu bat ni kentu jor ya sarkar baka diban perkhat janai makan suka ban khanyat ki pai ba kham tam ban yo bentuk ni beri beduk busuk nakaliang jong ka Khasi Students Union la wan ban ya kendu ya CMD jong ka MeECL ndre ngyo jitip bau CMD umdan mentaraski de nglayo bat no ban kendu yo Chief Engineer beri basun au ba amdor habayade atli benta ka baningkong ka jingtemu ban outsource ya ki substation SHA ki company banabar di habai de bani benta nakaliang jong seng benpa ka JINGPYNSHAI jor ba isu SHA ba kani ka jingle jong ka MeECL kan kata jor ya ki pai ba hi jong jela ha bai de bakam ngejam bat kiwe de babun hukum di kabar pat binyawan banyak kendu mendasngi kaide ha benta ba bat ka jingthung director ya wei bomde u trailum tau MK Chetri bat kani ka JINGPYNSHAI kolong ha benda halong nurim ba kidang don ki babun ki try muluk ki ba la ban sim kani ka benta henry pelingok pat ingi ngoseng ba kumdu ba wat apreng ba kidon ki brio ki try muluk ki bala ban sim ni benta henry lathung pat yung MK Chetri dan kalian keseng ni persya jor kani ka benta pada hani ka singa wan ban pau ya kata ka JINGPYNSHAI lingba ka jingi kendu ya Chief Engineer di hawai begini atli benta nak kalian keseng kan nomlong ka kan song krikti henry kan sim ni sinjam ki pating namar deng shu pakha bat pai ni iba teng ka jing skapjar ka jing skapjar habai dei baki ki kenom geram hapo ka MeECL ki no PYNÜAID jong ni MeECL kum juru ke government ka simpan ban kum ka kabu ba judan bakan manu henry kani kanti ke pemerintah ni so ban ai kubor ka syai sa government kum juru ke MeECL ba lada ki persang ban yurot ya ka hok jong ka jelahi browe jong pa ibri nyotab hi kaseng kan msong kan msong suk kan msong klihti henry kan le dak bating di nakaliang jong kaseng ngin saya shimik senjam malik kendu ya power minister kumjuru ya CMD hari ni sini dah lawan pai di yang mentahi adin mengelayo ka JINGPYNSHAI nakaliang CE ni pak khubor ka syai syaka sarkar jela ba pidin pensengek mardor ya kadi ka jing outsource ban ai kata
kontrak sa ki company ki banabar ban outsource ni substation kum juru ban weng mardor ya ka jingthung ya uteu MK Chetri kum director namar ba kumang i hagalesi kidang dan ki try muluk mo omane ki balong bet haborok kiliang ma bikenya ka seniority dan biken hanono kaliang ru kidang bet kidang long bet ki maki ban ya uteu MK Chetri baka kani ka pilingo angi babalay bakani sarkar ka kaile bet na kapor ban wara da kipriyo ki bamdei ki try muluk ya ban thung hanono ka benta hanono ka kam dan hanono ka benta kani da basyang ki kran ba nginum pedang kani bat ngi persajur gini baru artli ki benta ki ba kani MeECL ba government ni ketemu